Na Rympei U ka channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. U Presiden ka National People's Party NPP Meghalaya bat sembut Menteri Rambak ka Jella u Bah Prestone dan Song ulapan pawai ki Sngew skhem baka parti jong kan khur ya ka jingjop akan ka election Khasi Autonomous District Council KHADC bat Jain Autonomous District Council JHADC. Hari mependep ya ka jing thep vote u Bah Prestone ulong kum unang yalam ka parti ngilayat keleng ki jaka karilum Khasi bat Jain tia bat ngilayo i baka jing kermen ka don hamman kawai pakawai ke constituency lain no hakikat tu kat ni ke badan ke jing yakun kumta ngi Sngew skhem bangin job ke election ha baroh kini ke ADC ka NPP kalau kut jing mut ban syakri ya ki paidbah bat ke jela leng baki lightly ki ADC lara ki paidbah ki a ya karai jongki ula benrap habakli ubak Prestone ulaong baka parti kala lej rung hamman la kasnong ban pen Sngew ki kampen roi baper bat ke jingkong san ban don ya UMDC uban yarap lem ya ka sarkar hakaban wanra e ka roi ka par ha borok kiliang syakawai pakawai ka constituency bat ban nang pen klan ya ki ADC bakin ai ka jing yada ya ka jai benriu uba Prestone uba lami khmat nadu san samoy na pen usla constituency ulapan paru ya ka jing Sngew skhem bo persabat kertong ka NPP na langkerdem like krok uba rabok lang tensong bat ka MDC ka nong constituency ka Congress Meri Kharpuri kin yo e ka jingjop hakani ka election